Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Iran Sngi balai ke Ther deki cluster bomb ya ka Israel nak benta ka jing thmu ban penjur ka jing thombo deki riupat ba ong ki sipai ka Israel Sngi balai ki cluster bomb ne cluster munition ki dei ki kenja bomb ki badan jing mai ki pat ba udai utiar ya le balashna ka rukom bala ban penmi na u sei ki bomb ki barit ki bala ban hap bun tli ki jaka habala siat uni unam ding ula ban penmi sei ki bomb ki barit haba ula poi hakham kenjang dak bapen sapriang ki ki bom barit hakaleng ki jaka karkum ki khubor ke Israel long ba ka Iran kala siat da uni unam ding haga jinjrong ka bah 9 kilometer na tabian hakba na uni unam ding la penmi saar phautali ki bom barit ki bala bethai hagi katuk ani ki jaka ya kini ki bom barit la khot kum ki sub munition kini ki sub munition ki la le dei ya we ka nong ba ha azor ka bala penjat malumala hendrei shimladon ka jingmin saw kini ki jinja ya uni unam ding na shna khnang banla ban punjat iki jaka ba kham he we uhe shipai jong ka Israel ule thu ha kot khobor the times of Israel bawatla we po we ubom ba mi uni unam ding da khlain bor hendrei kum uni unam ding ubu jingma ya ka jaka ba kham he banenu jor bat ki we pat ki ballistic missile jong ka Iran kini ki bom ki dei ki badan jingma ha ki jaka ba bun brio hak ba ki la bande ye ki riu pat ba ki yeng ki sem ni ki jingtei haga jingalang jong kiri ke perthei halor kini ki bom cluster munition house nam arjar phra lekran ban khang ban penan kam bat ban penmi ne ban pha yu ni ubom na ka we kari shaga we pan haga ni ki jingalang ki don shispa khat we tali kiri ki bala soi hendrei kiri bakhlan bor hakalyang ki tiar thma kata ka Iran Israel Russia bat US kila kentat ban soi yakani house nam arjar arphulai ka US kala pha ki cluster munition shaga Ukraine baganya da na ka jing her thma ka Russia